Shubor nakaslem jong unongsan hima. Bring on high level kalong ba ihi kirit kiriam dan benut ban pen kenya ka rega susi de gitahi kiba hapan penungkam daga ketien kiba kita ki high level kiba yaki ka ani kumbakam don banta bat ki ngan le kat bamon mo nomor bakaan kam don bor rajana UMP ka Lok Sabha na Shillong constituency u Dr. Ricky AJ Singkon ulaong bula penmi yaki kentian high level hapo parliament kadai namar bakiret kiria kimnuat ban penkenya kaan katbai kita ki high level kaan kam don bor haki u Dr. Ricky ulaong bakajingti be ani udo yong kadang dan hadu kini kisngi wat habal adap khang nadu usnam aja khatsau ulaong ru bakajingti be ani udo yong ka ta ajura ka platingka jong gejela namar kam don gejingyo khajna Shushu ulaong ba ikumba menta kimut bane bamlut kat kabadan klem perkhat dike e keban kata e kalawai kumta ula kerpa digi pajba bakin perkhat na gamda kalawai bat ula kerpa ru ya ka sorkar bakadai ban shim khya ya kani gani gijing pen pau u Dr. Ricky Singkon kadai habe kran berki katok ini ginong thok khubor hadin beradab jurep ya ka surok PMGSY hamaulai constituency menta kasngi kandidat nomor ba ini sngi nomor kan po parlimen ma kan ki issue bakla kan parlimen ba kila ai wa ke jingero tapi kita jingkran jing pik sarkar kelas simkia halok tu pikir sepang jing kaidu yang beain lo ketiki kapur ma ke jing rong ki we ki ri shu ri jong kalau kum nom ta pik kan to ka jawab pun sarkar aga bede ba katuka ki jingja ki jing long jing man kaliang ka kapur kuntu tu na kaliang jong sarkar ut lai him tu kadon hi ka jing simkia but nakaliang keconga kunturu wat iki pai ki wasong kaput kantam bat ke Bangladesh ngem de ban shim sting ikani ka kadi ka kam ka ba khia bat ka ban bu ka jingma ya ni ko ka jala jadri kantam ki wasong kaput kadon ka iki ka ba ni hapan pe ki jinglong jingman jo ka Bangladesh anu phi kam de bengin ngin sulong matla ni hapan pe jinglong juman Bangladesh kabala ban kata jur jingi te nata kadau ka sarkar India ru ka sim khyai kani ka ba kenma gitu hadian bakren tanga gesing babut nakaliang ka jung BSF crash sim ka jung benta bakal don ka kren ru pat keyboard penya jung BSF ha ka bede ka kapot pat ka Bangladesh kamtam jingkit jing ti dau yong ka jingkit dau yong be an katul kadeka isu ka bang nalakan teng menswa ke bat mentang dan kren bat ngadang yai putin kalau kai ka susi ha ka ba ada state ka chungi kum kalong menta nalor ba kladon ka tu ka NGT ban adu snam kat arjar kat sa April dan raya du menta kadang don bai ka jingti be an ka jing kit dau yong be an bat ka jingle kum tu ka pi kai ka baja kalong ka kata jor ya ka platan ka jo ka state namar habala mo balakhang ten rei dadangi i pat ka jing ti kadang ya ka jing ke dang ya ka jing kli kalong shanu ka jing ka di ka state ka di ban yo e rei ka state kam nong hi ban shim ya ta ka ban krong ka jana te kalong ka jing du nong ka bakra pat ka bu ku mo juang ka jing du nong ka bakraw ya kalaway kala shisngi ne jo ang la daki khon gi kti jong phi jonga ba ndal le ka pole se den ki dep ki jing puli ki kwa ban sengi kinja factory kin no ki don kam ya kini ki trai kum do yong motion ka khndo ka badon hagani ka jalla ka chungi deklamot ban le ikati factory lap don issue namar le mentang ilab i kum ngin ya pam dot kat ka badon kram do perkhat kalaway but nga kuntu nakaliang ka sarkar hi laga de shisha ka sarkar ka kapan senge ik kum kini lam kumta kam don jimut ba pin kren ya nakamanta kun samla ada pin nei e pre ka e ba phidi banle kadi ka long kai ka ba na khia bat ka ba pat ba hi ude ban mau ban i ka kum kani amar ni kai ka bangi ngile mentang ngile nam ta kalawai kalau datang ya kene ka bangi i pelin de khamat ya ka jing bam i salia ngaju ong ka bangi ngile menta ngile
la kaban pen em le pen yap ya kalawai te kuma galong mentah te ngi yem don jing salia ya kalawai tang ba piang ya mi mentah kita berpengaruh pi demi kita high level apa bring on high level kalong ba yi kirit kiriam don benut ban pen khanya ka ai rega ba susi de kita hi kiba hapan penun kam daga ketien kiba kita ki high level kiba yaki ka ani kumbakam don banta bat ki ngan le kat bamon mo namar bakaan kam don bor rajana tan ta kadaw ni hapan penun kam tu ka ketien te kalong kai ka ba khot nga kentu ba kum ngim dei fi ban aila di ka kum kini ni em hagari ka ba ni hapan ni em lang oh te ni hapan per khat kan ya kalawai kalishisi